Yara itrai. Hallelujah. Ka buramat ka jingo he. Ka bangi ai syok belai. Kinmen. Ki para ki ba hau trai Jesus Christ. Kene ka pora kwa ban ya thu ipi. Uman sim ko yo belai. Ban ki hapo janga. Ya ka bangi na duai. Ka bangi na duai ro. Namata ki bapang bat ka ba shitam. Nga karpat ipi bat nga kentu ipi. Ki badon ka jingpang bat ka badon ka jingshitam. Hakada hot mat jong pi. Pelaj ka por ba koridor jong pi. Hakane ka por ka ba kenta. Syong haja ka syong jong pi. Bat ngine duai menta ka jong pi. Kono ka jingpang ka badan ada hot mat jong pi. Ki doktor ki ang pi. Bi hab di dawai di ki benai lene di ki snam. Hakane ka kenta u jisu pan na pi tang kane ka wai. Ka jingai. Lada pi ngai. Mentahi utrai. Un pen kia efi. Hakane ka por ka ba kenta. Shua bangine duai menta ka jong pi. Nga ai kublai i pi baro way po way. Haka kerten ka ba em. Bat ka badan bor ka jong try jongi. Bolong Jesus Christ. Nga pediang singaw bahaya pi hakane ka por. Hakane ka jing syekri jongi. Haka jing duai. Ka bangin duai. Namata ki bapang. Bat ka ba syitam. Tungin syim matalang. Hakane ka por. Ni pendam haka jing duai lang. Tungin ni duai. Try Jesus nga ai ngo eme belai jonga. Nga singaw ngo eme ko try ko belai jonga. Oh, melong belai ko try. Uba pen ki eka dok not jonga. Uba pen ki eka men sem jonga. Ban duai ke bapang ko try. Ban duai ke bashitom ko try. Ngam la ban tiep ko try. Hang no ki don ko try. Belai ngam tiep ke bagi don hang no ko try. Me tiep belai jonga. Me itu eke ko jisu be. Try ne kenta nga duai a belai. Kano ko jingpang ka badan ada khatmet joki. Ha ke kenta. Ha ke kertang mau jisu belai jonga badan asrat nga duai. Nga bedok ketika jingpang, syakdok ketika jingpang, snengdok ketika jingpang. Hada kerang mau jisu kom ne ket lengdok ada kotmet jengi. Ke snam de mela tuk mela tap ege kotroy. Ke snam mela tap ege kotmet jengi. Kom ne ket yo pediang ketika jingpang kya ke jamai ke jamai kotroy. Men kata ablai ke kotroy. Men kata kotroy ke. Troy men pinkya ege kom ne jisu be. Men pinkya jisu kom ne. Ken yo mat kotroy. Ke bor ke jing palai ke jing pinkya ke jamai. Hallelujah. Oh Rabba Shandi. Tu belajar kumne kinyo pediang kajimpan kia. Kumne ko try. Kinyo light ko try. Nagata kajimpang bat kajing shtam. Belai melepan kia ake. Kinyo mat kajimpan kia. Hallelujah. Ngay u try. Hagan ke kenta. Ula kata efi. Bat to kermen. Bu kajing kermen. U try. Melepan kia efi. Ngine dua na menta kajong piro. Kiba eat yo belai. Kiba terang. Kiba seliang ban syakri u try. Hari ke jing ki wan haka jing em ka jong pi ke jing le ki wan haka jing em jong pi pi persyang ban le ka mon jong blai pi persyang ban ko ngo yo blai pi persyang ban pensingo ba yo blai ka do not jong pi ka i yo try hari ke jing ki wan ke jing le ki wan haka jing em jong pi ngaku ban ong pi ka jing shikri yo try ka lang kum bagi let's go baik pi sedang ban shikri yo try wan jing ibarat pi tip pi job jing ibarat wan jing ibar pi job iba wan ibalai pi job balai wan basaw kumta tir ki jing ki wan mod ka jing shikri jong yo try ka de ka bangi yala tma ki don ha ka jing yala hallelujah de te ka daw klem ka jing pi menang ban san klem ka jing pi menang ban champagne klem ka jing pi melong ki bajanai akamat ka jong try nyap kenduk ki jing nyap mat ki jing de ko ki kun jong balai nga ong ipia ka kapor ka bakenta ha pedeng jing yan seprang ban sekrio try ha pedeng jing ka piman wat ong yo oblay ablay pelai inga ka jing ong yo oblay kumne ablay ai nga ka bor ai nga ka jing start ngan job ka jing nganang ban syempang ban singaw tu kumno ka bangan yang ha pedeng ka jing ai nga ka jing start hallelujah but ong yo mensimakoy ang mensimakoy yalam nga ha kalanti ka badebiang ya ka bangan ambakla yalam kalanti ka badebiang baga ka jing babe kanong lapsyu nga ngakuwa ban kersyani pi ka jing duai ngakuwa ban duai menta jing pi utrai non dan kat lebat pi duni duai na menta ka jing pi ablay nga ay ngo ime try nga singaw ngo ime ablay jonga me pen shy ha ka jing mot jonga try me pen shy ki mesim jonga ka bangan duai na menta ki kon jonga ki ba trong ki ba sliang ban syekre me try to ya rap eke ha pedeng jonga jing ko try ha pedeng jonga jing le ka jing em ka jonge
ai bor ke try jisu pen kop ke ka bor ke jome ko try pen dap ke ka bor wa na jrong jome kin job ke jing at try kin job blai ke jing at men se ko men yalam ke men hikai ke men pen shek bor ke men ker shan bor ke ko try blai jonga hallelujah oh jisu ya ka jing job mel ai ke ai ngo e try mel ai ka jing job thiao ke ko try ko blai shibon jisu ka boram nga ai she me blai na me nga pa ni kertim jisu amen do ngai uman sim ko yo blai kan ki apo janga ban tuai man ta ki ba pang ba shitam ya ngai na pedeng yo pi ko pang ba shitam pi snyo lang ba ka di ka jing tuai tuai ban ki ha ifi ko ki kon jo blai ya she prang da ka jing lam ka jo blai da ka jing don ra khat jo tuai pin job e ka jing a da ka jing am jo pi ublen kar khoi fi un kar khoi ni man ta ka boram jo amen